Kamat kabaya day bat kariti dustur kadai kabala shit bha hakaba ngilaya thir hakini kiransan khamtam hakabaya day bat iba deng dot tadong kaba ila kentho persya yanga baila ong ba kata kariti dustur kabala penjat yakani kajat benriu kani kariti dustur kabala pensakama yaki kabala pendap yaki taki kunrei kabala penjat yaki taki jat benriu jongi kabala pen sakama yaki taki keparu bat kiba bun ki bala pen i bana kata kariti dustur jongi kaba kajat benriu jongi kala pharia kala jot kala pra kala kilong yeng kilong sem kibala pra di kabang aku ban pensyayang ni kadai na kata kajing karen jong ibadeng kabang ala bangan pensyai pat bakadai shisha kata kadustur pareng kabala pen pharia kabala pen mi kijing kulmar ke imlang saalang ru umla banya bechu namar ba kisa kemal lupa na kilong yeng namar ba kidi kidustur pareng ngapa de ngakren ya kariti kedustur kajong ukasi kabangi juyo jing hikai na kasang kasi ba ngin long kita kiba burom ya kikme kikpa ngin long kita kiba burom ya kihmen kipara ngin long kita kiba burom ya kibala he alasan ngi burom ya kinong hikai kemut kita bet kijing hikai kiba kariti kedustur kajongi kiba kadon makan ai hadu kipateng kijongi kiba mentah bat om simpalla ban pendu hakan nekat jaj ban riu khasi jongi ha kita ki babat ha kata ka dustur jong kata ka niam tanrai hende kati kata ka dustur jong kata ki phareng ki balapan kesan di badeng basami kini ki khunrei ba kita ki khunrei ki de namar ki lawan da ki phareng halala ki yeng ki labat udah ki kot ki baka biya lap bi ki jing hikai ki phareng bat kita ki bala hikai ban burom shuaya ki phadar ki pastor ki bahayeng ya nia them shithim tangwan ki pastor phadar te lai ong sanghe shua bala wan pastor de kata kaba la pendu bor ya barro kita kirang ba ki baton ha kita ki longyeng jong kita ki babat ya ki dustur phareng kitang kata ka bang ko ban pansyai namar ba kadai na kata kading shim jong phi kita ki ba shim ya kita ki dustur phareng na kata kadau kisah mi ru ki khun phareng ki ba khlem kpa ti kadai kata ka ba ko ban pansyai ba kita ki khun phareng pan ki dei ki ba lal don kita ki phadar ki don kita ki pastor ki ba la ban ai shibun ki kam ki jam da phet to paru tang sulipan na kita ki phadar ka kam ka jam ru layo ka skul ru layo kabam kadi ru lesi ki ai tika de kata tingi bade ki khasi ki bangi burom ya ukpa ka kemi ka shong hayeng ka sneng ka krawe la ki khun kumno ban burom mela ukpa om ju kham dan ko kita ki ba ri khun rai